Um dei ba U Blei uba jngai na ngi, dei ma ngi ba jngai na U Blei. Balei ngi jngai na U Blei? Namar kine ki jinglong ki wan ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Bad mynta u dei U Blei uba khot biang. U khot ïa ka jingim ka jong ngi. U ong phai noh na kita kiei kiei baroh. Phai noh. Wan phi ki don ki khun ki jong U Blei. Ki don kiba la jngai noh na u. Ki don kiba la sngewlehraiñ bad ong Trai kane ka pop nga leh. Me nang map Trai ïa nga. Ka jingsngewlehraiñ ka wan. Ka jingsheptieng ka wan ha ka jingim ka jong ki, ka jingpynrem ka wan man ka por ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki. Ki sngew ba U Blei um lah leh ei, U Blei u ong phai noh na kata. Wan biang sha nga da ka dohnud baroh. Wan ha nga da ka jingshah jingit. Wan ha nga da ka jingsngewsih. Wan ha nga da ka jingïam. Kata ka dei ka pyni ïa kata ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Ba sa shisien pdiang sngewbha biang ïa phi baroh ha kane ka jingshakri jong ki samla ha ka kyrteng ba thiang tam bad ba don bor tam ka jong U Jisu Khrist u Nongpynim jong ngi. Nga sngewtynnat ka ktien ka jong U Blei na ka Salm ba 119, ka dkhot kaba 68. Hangne ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Blei u long uba bha bad uba leh bha. Amen. Hangne ka ktien jong U Blei ka ong, "You are good and you do what is good. Teach me your statutes." Phi ïohi, U Blei u long uba bha bad uba leh aïu? Bad uba leh bha. Kan ym don kawei ka sngi ha ka jingim ka jong ngi ba ngin ong ba U Blei u dei uba sniew. Phi la ju ong kumta? Naduh ba nga ngeit mynshuwa por ngim pat ithuh ïa U Blei, ka lah ban ong, ngi lah ban kdew kti ruh ïa U Blei. Ngi lah ban thew ruh ïa U Blei. Ngi lah ban ong Blei balei ïa u. Phi ïohi? Hynrei haba ngi ïoh pat ïa U Khrist ha ka jingim ka jong ngi, haba ngi ïasngewthuh ïa kata ka jingmap ei ka jong U Blei kaba u la leh na ka bynta jong nga bad jong phi, haba ngi mad ïa U Khrist ha ka jingim ka jong ngi, ngi sngewthuh beit ïa kane kawei ba ka ktien ka jong U Blei ka ong beit ba U Blei u long uba bha. Amen? Bad uba leh bha. Kumno ïa phi, kan ym don kawei ka sngi ha ka jingim ka jong ngi ban ong Trai balei, balei me leh sniew palat ïa ka jingim ka jong nga. Lada nga ïaid lyngba ka sngi kaba sniew, lada nga ïaid lyngba kiei kiei baroh kiba wan ha ka jingim ka jong nga, ngan ainguh beit ong Trai, me long uba bha. Bad me long U Blei uba leh bha. Amen. Ka dei kata balei ngan ïaroh ïa kane ka kyrteng ka jong U Blei. Namar dei une U Blei uba la leh isynei palat. Dei ka jingaiei ka jong u, dei ka jingisynei ka jong u ba ïaineh sha ki bymjukut. Ba une U Blei, ha ka por ba ngi ngi dang sakma, ha ka por ba ngi ngi dang lyndet noh ïa u, u dei tang ma u ba la wan ban wad ïa ka jingim ka jong ngi. Amen. Ym don mano mano ba wan wad. Ym don mano mano ba wan ban hiar na bneng sha khyndew ban wan wad ïa ngi, lait na U Jisu Khrist. Te lada mynta haba ngi ïoh ïa U Khrist ha ka jingim ka jong ngi, ngi sngewthuh beit ba U Blei u long uba bha, bad U Blei u dei U Blei uba leh bha ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Balei? Namar u wan ban wad beit ïa ka jingim jong ngi. Um wan ban wad tang ha kata ka sngi jong ka jingpynim bad u ïehnoh, hynrei man ka sngi U Blei u wan ban wad ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Te lada nga lah ban ong ba U Blei u long uba bha bad U Blei u long uta uba leh bha ha ka jingim ka jong ngi. Namar balei? Dei tang une U Blei uba wan ban wad ïa ka jingim ka jong nga. Dei tang une U Blei uba wan ban wad ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Wat la ngi jngai na U Blei, wat la ngi rieh noh na U Blei, wat la ngi la sngewlehraiñ ha kata ka pop ka jong ngi, u dei tang U Blei uba wan ban wad ïa ka jingim ka jong ngi. Amen. Kata ka dei ka jingshisha haduh kine ki sngi kiba mynta. Lada phi sngewthuh, lada phi ha ka jingïaid lynti ka jong phi kum kita ki khun ki jong U Blei. Balei nga ong ki khun ki jong U Blei? Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong kat kita kiba la pdiang ïa U Khrist, ïa kita la khot ki khun ki jong U Blei. Ha kata ka jingïaid lynti ka jong ngi kum kita ki khun ki jong U Blei, nga ong ïa phi, naduh ka sngi kaba ngi kylla kaba mut haduh kane ka sngi kaba mynta, kam dei ka lynti kaba suk. Ki la bun ki jingryngkang ki jong ngi. Ki la bun ki jingleh pyrshah ki jong ngi ïa ka kyrteng ka jong une u Bakhlieh tam eh. Mano ba wan ban wad ïa ngi hapdeng kata ka por? U dei beit tang U Blei. Amen. U dei beit tang ma u ba wan wad ïa ngi. Nga bad phi em, nga ong ïa phi ha kane ka por, haba ngi shong ha kane ka jaka em, dei tang ma nga bad ma phi hangne em, phim nym tip ïa ka jingduna ka jong nga. Ka dei ne em dei? Dei ne nga ruh ngan ym tip ïa ka jingduna ha ka jingim ka jong phi. Haba phi peit ïa nga, haba nga nga peit ïa phi ha ka jingïaid lynti, ngi i kumba ani wow ka biang. Ka dei ne em dei ne? Hynrei dei tang ma ngi ba sngewthuh ïa kata ka jingduna ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Hynrei wat la pdeng ïa kata ka jingduna kaba ngi kynduh ha ka jingim ka jong ngi man la ka sngi, ngi ainguh beit ba u dei U Blei uba bha. Balei? Ma u dei une U Blei ba wan wad beit ïa ka jingim ka jong ngi. Amen. Pyrkhat seh, mo, lada ngi baroh ngi don ha kane ka jaka em, lada ngi ngi shong, Mo, lada hangne hapoh screen em, phi ïohi hangne ki TV, hangne ki screen, lada ngi U Blei u pyni ka jingduna ka jong ngi, hato ngi nang nud ban shong? Ha? Lada U Blei u pyni kaei kaba don ha kane ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, kaei kaba ïaid lyngba, hato ngi nang nud ban shong? Ha? Ngi nang nud ban shong. Hynrei ngi ainguh pat Trai ba me bha palat, ba me wan wad ïa ka jingim ka jong ngi. Wat la ngi la dei ki khun ki jong me, me la isynei palat ïa ka jingim ka jong ngi man la ka sngi. Amen. Kata ka dei ka jingshisha. Te ngin ïa peit ha kane ka por bad nga na ka ktien ka jong U Blei, phai bad nga ha ka Genesis lynnong kaba 3. Ngin ïa peit kane ka dkhot ba 8 bad 9. Ktien jong U Blei ka ong kumne. Te ki la ïohsngew ïa kata ka jingsawa U Trai uba U Blei, ba u da wan ïaid ha ka kper ha kata ka jingpyngngad ka sngi. Te u Adam bad ka tnga jong u ki la ïa buhrieh ïa lade na khmat ka jong U Trai uba U Blei hapdeng ki dieng jong kata ka kper. Te U Trai uba U Blei u la khot ïa u Adam bad u da ong, me don shaei? Phi ïohi em? Hangne em ngi ïohi ïa kaei kaba jia hangne. Ka dei em ka dei kaei hadien ba u briew u la hap noh na kata ka burom ka jong U Blei. Ka dei hadien ba u briew u la leh pyrshah noh ïa ka hukum ka jong U Blei. Um shym la lah ban sumar ïa kaei kaba U Blei u la kren ha ka jingim ka jong u briew, ba u la leh pyrshah noh ïa kata ka ktien ka jong U Blei. Wat haba u leh pyrshah ïa kata ka ktien ka jong U Blei, phin pule ha ka dkhot kaba 7 ha ka lynnong kaba 3, u la ïohi ïa kata ka jinglyngkhuid ka jong u, ba u la ïohi ïa kata ka jinglyngkhuid jong kata ka tnga ka jong u, bad kine baroh arngut ban kah ïa kata ka jinglyngkhuid ka jong ki, ban kah ïa kata ka jinglehraiñ ka jong ki, ki da kah ïa lade da kita ki sla dieng dumbur. Phi ïohi em, bad hadien ba ki la kah ïa lade da kita ki sla jong kata ka dieng dumbur, ki la ïohsngew ba U Blei u wan ban ïaid ha kata ka por, ha kata ka kper, ha kata ka jingpyngngad, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad namar ba ki ïohsngew ïa U Blei ba u wan ban wad ïa ka jingim ka jong ki, ki la rieh noh ïa lade hadien u dieng. Bad haba ki rieh noh ïa lade hadien jong uta u dieng, U Blei u da kylli ïa kane ka jingkylli na u Adam, Adam, me don shaei? Hato U Blei um tip seh u Adam u don shaei? Ha? U Blei um tip seh u Adam u don shaei? Ha? U tip ne um tip ne? U tip. Te balei pat U Blei u wan ban kylli ïa kane ka jingkylli, Adam, me don shaei? Balei u wan ban kylli ïa kane ka jingkylli, Adam, me don shaei? Namar ngi shakri ïa une U Blei, kynmaw ba une U Blei ba ngi shakri u dei U Blei uba tip lut. U dei U Blei ba don ha ki jaka baroh, all knowing. Ka presence ka jong u ka don ha ka jaka baroh. Ngin ym lah ban rieh na U Blei. Bad U Blei hangne u wan ban kylli u Adam, Adam, me don shaei? Balei u wan ban kylli kane ka jingkylli? Balei? Namar hangne U Blei haba u wan ban kylli ïa kane ka jingkylli, ym dei ba U Blei u ong, Adam, me don shaei? Ym dei ba U Blei u ong, um tip shaei u Adam u don, u tip. U da tip, u rieh hadien jong u dieng. Kane ka jingkylli kaba U Blei u wan ban kylli, ka dei kata ka jingkylli ba u Adam u donkam ban phai sha U Blei. Ba u Adam u donkam ban wan ban ïakren bad U Blei ïa kaei kaba u u la leh, ïa kaei kaba u u la lyndet noh ïa kata ka hukum ka jong U Blei. Hynrei jaka ba u Adam un wan ban kren ïa U Blei, u Adam u leit ban rieh noh ïa lade. Phi ïohi em? U leit ban rieh noh ïa lade, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad namar ba u Adam u rieh ïa lade, ym dei ba u Adam ba leit ban wad ïa U Blei, u dei U Blei ba wan ban wad ïa u Adam. Amen. Kynmaw ba ka ktien ka jong U Blei, phin da pule gospel ka jong u Lukas ha ka lynnong kaba 3, phin da pule ka jinghiar pateng tu ka jong U Jisu Khrist haduh ban da poi u Adam, ka ktien ka jong U Blei ka ong u Adam u dei u khun jong U Blei. Ha ka por ba une u khun jong U Blei u leh pyrshah ïa ka hukum ka jong U Blei, ym dei une u khun ba wad ïa u kpa, u dei u kpa ba wan ban wad ïa u khun. Kata ka dei ka jingshisha. Balei u wan ban wad ïa u khun? Namar une U Blei u kwah ba une u khun jong u ba kyrteng u Adam, u briew ba nyngkong tam duh, ba un phai sha U Blei, ba u wan ban ïakren bad U Blei, ba u kwah, U Blei u kwah ba na ka shyntur ka jong u ban phla, ban ong, Trai, map ïa nga, ma nga la leh bakla, nga leh pyrshah ïa kaei kaba me kren. Kata ka dei ka jingkylli hangne ba U Blei u wan ban kylli ïa u Adam, Adam, me don shaei? Namar balei U Blei u kwah ba u Adam un kylla kaba mut, un sngewthuh ïa kata ka jingbakla ka jong u. Hynrei haba ngi pule pat hangne, phi i ne em kaei kaba u Adam u leh? Hadien ba u la hap noh ha kata ka burom, u la hap noh na kata ka burom ka jong U Blei, hadien ba u la leh pyrshah noh ïa U Blei, kynmaw bha ïa kane kawei, ka pop em kan pynlong ïa ngi em ba ngin leh kine ki lai tylli. Kaba nyngkong tam duh em, ka pop em ka pynlehraiñ ïa ngi. Ka dei ne ym dei ne? Kaba ar, ka pop em, phi tip ka lei aiu? Ka pop em ka pynlong ïa ngi ba ngin sheptieng. Bad kaba lai em, ka pop em ka lei aiu? Ka pop em ka wanrah ïa kata ka jingpynrem ne ka jingsngewrem ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Kine ki dei kita ki lai tylli em ki bynta kiba u Adam u sngewthuh haba u leh pyrshah ïa U Blei. U da sngewthuh nyngkong tam duh ïa ka jinglehrain. Bad namar ba ka wan ka jinglehrain u sheptieng ïa U Blei. Bad namar u sheptieng ïa U Blei ka wan kata ka jingsngewrem ha ka jingim ka jong u. Phi ïohi em? Kata ka pynlong haba ngi leh pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei. Kynmaw bha ïa kane kawei, nga bad phi ruh haba ngi sngewthuh ba ngi la dei ki khun ki jong U Blei, ha ka sngi kaba nga bad phi ngi leh pyrshah ne ngi ryngkang noh ïa ka ktien ka jong U Blei, kynmaw bha ngi sngewlehraiñ bha. Kynmaw bha ngi sheptieng bha. Bad kynmaw bha ka wan bha ka jingsngewrem ha ka jingim ka jong ngi. Ka dei ne ym dei ne? Ha? Ka dei ne ym dei ne? Ha? Peit hangne sha u Adam nyngkong duh u sngewlehraiñ. Kumno u sngewlehraiñ? Namar balei? U ïohi ïa kata ka jinglyngkhuid ka jong u bad ïa kata jong ka jinglyngkhuid jong kata ka tnga ka jong u. Shuwa ïa kane ka ktien ka jong U Blei ka da ong, haba kine baroh ki dang don ha kata ka burom ka jong U Blei, kim shym la ïohi ïa kata ka jinglyngkhuid ka jong ki. Peit ka ktien jong U Blei ka da kren ïa kata, Genesis lynnong kaba 2, dkhot kaba 25 ka ong, te ki la long kiba lyngkhuid baroh arngut, uta u briew bad kata ka tnga jong u, bad kim shym la sngewlehraiñ. Phi ïohi em? Shuwa ïa kane, shuwa ba kim pat hap na ka burom ka jong U Blei, ktien ka jong U Blei ka ong kim shym la ïohi ïa kata ka jinglyngkhuid ka jong ki. Balei? Namar ka don ka burom ka jong U Blei ka kah noh ba kin lait ban ïohi ïa kata ka jinglehraiñ ka jong ki. Ha ka sngi kaba u leh pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba nyngkong tam duh u ïohi ïa kaei? U ïohi nyngkong duh ïa ka jinglyngkhuid. Bad ka jinglyngkhuid ka pynlong ïa ban lehraiñ. Phi ïohi em? Kumjuh ruh ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, kynmaw bha ïa kane kawei, haba ngi leh pyrshah ïa U Blei, kynmaw bha ka wan bha kane ka jingsngewlehraiñ. Phi ïohi em? Kata ka dei kaba nyngkong. Kaba ar ka wan kaei? Kaba ar ka wan ka jingsheptieng. Peit hangne u Adam ruh u sheptieng. Ka ktien ka jong U Blei ha ka dkhot ba 8 ka ong te, ki la ïohsngew ïa kata ka jingsawa U Trai uba U Blei uba da wan ban ïaid ha ka kper ha kata ka jingpyngngad ka sngi. Te u Adam bad ka tnga jong u ki la ïabuhrieh ïa lade na khmat U Trai U Blei hapdeng kita ki dieng jong kata ka kper. Te U Trai uba U Blei u la khot ïa u Adam bad u da ong, me don shaei? U te u ong, nga la ïohsngew ïa ka jingsawa jong me ha ka kper, nga te nga la sheptieng. Namar nga la ïoh, namar nga la lyngkhuid. Ïa? Kata ka dei ka bynta kaba ar. Ka jingsheptieng. Haba ngi leh pyrshah ïa U Blei, ngi rieh noh na U Blei. Balei ngi rieh noh na U Blei? Namar balei? Ngi sheptieng ïa une U Blei. Phi ïohi em? Kata ka dei ka bynta kaba ar. Bad ka bynta kaba lai ka wan kaei? Kumba ong ïa phi mynne, ka wan kata ka jingsngewrem. Balei ka wan ka jingsngewrem? Ka jingsngewrem em ka pynlong ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi em ba bunsien em ngim nym kynnoh ïa lade. Bunsien em ngin kynnoh beit ïa kiwei. Phi ïohi em? Kynmaw bha ïa kata. Nga bad phi em ngi sngewtynnat ha em ban ai excuse ba ngim dei ma ngi, ki dei kiwei pat. Kata ka dei ka jingbakla ka jong ngi. Peit bha, u Adam em, haba U Blei u wan ban ïakynduh ïa u Adam, haba U Blei u ong, balei me rieh na nga? U ong ba nga sheptieng. U ong, balei, me la bam ïa uta u soh? U ong, hooid. U ong, kane ka briew kaba me ai nga, jaka un shim sha lade ïa kaei kaba u bakla, u kynnoh ïano? Kynnoh, kham kynnoh ne ka briew? Ha? U kynnoh, haba U Blei u leit kylli na ka briew, ka briew ka kynnoh ïano? Ha? Ka briew ka kynnoh ne em u Soitan? Ka kynnoh. Ba bunsien em nga bad phi ngi long kumne. Haba ka wan ka jingsngewrem em teng teng em ka pynlong ïa em ba ngin ym shim ïa kata ka jingsngewrem lade em, ngin kynnoh ba u dei beit u Soitan. Phi ïohi em? U dei mano? U dei u Soitan, u dei u Soitan ba wanrah ïa kane ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga ba nga leh pop. Balei? Namar une u Soitan. Dei ne em dei ne? Ha? Kynnoh ïano? Kynnoh ïa u Soitan. Hynrei ngi klet ba ka da ka mon jong lade ngi leit ban leh pop. U Blei u ai ngi ka mon laitluid. U ai ngi ka mon ba ngin jied. Da ka mon jong lade hi ngi kloi ban leh aïu? Ban leh pyrshah ïa U Blei. Ngim ju lah ban ong, map Trai, nga la bakla. Hynrei ngi ong, u Soitan u pynshoi ïa nga. Kata dei kaei kaba ka pop ka wanrah ha ka jingim ka jong ngi. Phi ïohi em? Te daw em nga ong ïa phi, haba ngi peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kynmaw bha ïa kane kawei. U Blei em u ju wan bha shuwa em ba u Adam un hap. U Blei u ju wan bha ban ïakynduh ïa u briew. Haba U Blei u ju wan beit ha ka por jong ka jingpyngngad jong ka sngi, u Adam um ju rieh na U Blei. Um ju rieh ha ka por ba um pat ryngkang ïa ka hukum ka jong U Blei. Hynrei mar syn ryngkang ïa ka hukum ka jong U Blei, haba U Blei u wan ban wad ïa u Adam, u Adam u rieh. Phi ïohi em? Kumjuh ruh ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, kynmaw ba ngi ju mlien bha ban leh kine ki lai tylli haba ngi leh pyrshah ïa U Blei. Ka jingsngewlehraiñ, ka jingsheptieng, bad ka jingsngewrem. Phi ïohi em, bad bun sien ma nga bad ma phi ruh em, jaka ngin wan hajan jong U Blei, jaka ngin phla ïa kaei kaba ngi la bakla, ngi leit ban rieh noh na U Blei. Balei? Ngi sngew sheptieng noh ba ngin wan ha khmat ka jong U Blei. Balei? Ba une U Blei un ym map shuh ïa kata ka pop ka jong ngi. Phi ïohi em, kata ka dei kaei kaba ïaid ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Ka dei ne ym dei ne? Ha? Lada phi leh pyrshah ïa U Blei, lada phi ryngkang noh ïa ka hukum ka jong U Blei, lada phi leh pop. Kynmaw ba ka don beit kane ka jingsheptieng ha ka jingim ka jong phi ba une U Blei un ym map shuh ïa ka jingim ka jong nga. Ka dei ne ym dei ne? Ba kata ka dei kaei? Ba kata ka dei ka jingshukor. U Adam u sheptieng ïa U Blei. Jaka un wan hajan jong U Blei, u khun jong U Blei. Jaka un wan hajan jong U Blei, ban ong Trai, map ïa nga. U kham wan, u leit ban rieh pynban. Bad u dei U Blei ba wan ban wad ïa u Adam. Kynmaw ba ha ka jingim ka jong nga bad jong phi ruh mano ban wan ban wad ïa ngi? Ngi ngi jngai na U Blei, ngi ngi rieh na U Blei, ngi ngi sheptieng ïa U Blei, ngi ngi la sngewlehraiñ ba ngi la leh pyrshah ïa U Blei. Jaka ngin wan hajan jong U Blei, ba U Blei ïoh ban wan hajan jong ngi. Jaka ngin phla ïa kaei kaba ngi ngi la leh pyrshah ïa U Blei, ba ngin pan ïa kata ka jingisynei, ba ngin pan ïa kata ka jingmap na une U Blei. Ba U Blei u ïoh ban pynbha biang ïa ka jingim ka jong ngi, ngi rieh pynban, ngi jngai noh na une U Blei. Ngi sheptieng noh ïa une U Blei u bishar noh ïa nga. Kynmaw bha ïa kane kawei. Lada phi phi leh pyrshah ïa U Blei, wat nym jngai na U Blei. Wat nym rieh na U Blei. Wat nym sheptieng, wan ong Trai, map. Amen. Map. Namar phin da pule ka ktien ka jong U Blei em, phin da pule naduh ka Testament Barim haduh ka Testament kaba Thymmai, u dei beit U Blei ba wan ban wad. Phi ïohi em, ba bun na ki shakri ki jong U Blei ki leh pyrshah ïa U Blei, mano ba wan ban wad? U dei U Blei ba wan ban wad ïa ka jingim ka jong ki. Amen. Kata ka dei ka jingshisha. Kynmaw bha ïa kane kawei, haba u David u la leh pyrshah ïa U Blei, haba u ïaklim bad ka Bathsheba. Kynmaw ba um dei u David ba leit ban pan map na U Blei, mano ba wan wad shuwa na u ïa u David? Ha? Mano wan wad shuwa? U dei U Blei ba wan ban wad shuwa ïa u David. Amen? Um dei u David ba leit ban wad ïa U Blei. U dei U Blei ba wan ban wad shuwa ïa uno? U dei U Blei ba wan ban wad shuwa ïa u David. Kynmaw ba U Blei u da phah ïa u Nathan ban sneng ïa u David. Hadien ba u Nathan u la dep ban sneng ïa u David, u David u wan sha ka jingkylla kaba mut. Balei? Namar ka ktien ka jong U Blei ka sneng ïa ka jingim ka jong u David. U Blei u wad beit ïa ka jingim ka jong ngi. Phin da pule man ka por, phin da pule khamtam lei hapoh ka Testament kaba Rim. Phin da pule lei bad ki Israel. U Blei em u da phah beit, haba ki ki ryngkang noh, haba ki ki jngai noh, haba ki ki leit ban mane noh ïa kiwei pat ki blei, ki leh jli ha khmat ka jong une U Blei, mano ban wan wad ïa ki Israel? U dei U Blei ba wan ban wad ïa kine ki Israel. U dei U Blei ba phah ïa ki prophet. U dei U Blei ba phah ïa ki shakri ki jong u ban wan ban wad ïa ki ba ki kin phai noh na kata ka jingbymman ka jong ki, ba ki kin wan phai biang. Ba U Blei u ïoh ban restore biang, U Blei u ïoh ban pynbha biang ïa ka jingim ka jong ki. Kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei. Ba U Blei uba nga bad phi ngi shakri, u dei U Blei uba wad ïa ka jingim ka jong ngi. Amen. U dei U Blei ba kwah ban pynbha biang ïa kata kaei kaba nga bad phi ngi la pyndykut. Kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei haba ngi ngi shakri ïa kane ka kyrteng ka jong U Trai. Kynmaw bha ïa kane kawei, nga bad phi haba ngi shakri ïa kane ka kyrteng ka jong U Blei, kynmaw ba ngin ym lah ban rieh na U Blei. Wat nym sngew ba phi phi lah ban rieh na U Blei. Wat nym sngew ba U Blei um tip ïa kiei kiei kiba don ha kane ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Wat nym sngew ba U Blei um tip, U Blei u dei uba tip, U Blei u dei uba ïohi lut ïa kiei kiei baroh. Kynmaw bha ïa kata. Ka ktien ka jong U Blei ka da kren shai ïa kata. Pule bad nga Proverb lynnong kaba 15 dkhot kaba 3. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne, ki khmat ki jong U Trai ki long ha ka jaka baroh. Bad u da ap khmih ïa kaba sniew bad ïa kaba bha. Phi ïohi em, ka khmat ka jong U Trai ka don hei? Hei. Phi, ka ktien ka jong U Blei ka ong ki khmat U Trai ki long ha ki jaka aïu? Jaka baroh. Ka mut hano hano ka jaka ba phi don, ka khmat ka jong U Trai ka don ha kato ka jaka. Te haba ka khmat ka jong U Trai ka don, lah ban rieh na U Blei? Ha? Uba khmih ïa kaba bha bad ïa kaei? Uba khmih ïa kaba sniew bad ïa kaei? Bad ïa kaba bha. Haba U Blei, ka khmat ka jong U Trai ka don lut ha ki jaka baroh, kynmaw ba ngin ym lah ban rieh na une U Blei. Pule bad nga Hebru lynnong ba 4 dkhot ba 13. 4:13 ka ong kumne, bad ym don kata ka jingthaw kaba khlem paw ha khmat jong u, hynrei kiei kiei baroh ki long lyngkhuid bad kiba paw pyrshah ha ki khmat jong u, bad ïa uba ngi ngi donkam. Phi ïohi em? Kim lah ban rieh na U Blei. Baroh khoit ka long kaba paw ha khmat ka jong une U Blei. Baroh khoit ka long kaba lyngkhuid ha khmat ka jong une U Blei. Ngin ym lah ban rieh na U Blei. Balei ngin ym lah ban rieh na une U Blei? Namar ha kawei ka sngi nga bad ma phi em ngi hap dei ban ai ïa kata ka jingkheiñ ha khmat ka jong U Blei. Te nga bad phi em ngin ym lah ban rieh na une U Blei. Balei? Namar ka khmat ka jong U Blei ka don ha ki jaka ka baroh. Ka khmat ka jong U Blei ka da khmih ïa kaba sniew bad ïa kaba bha. Nga bad ma phi kynmaw kiei kiei baroh ki long lyngkhuid ha khmat ka jong U Blei, kiei kiei baroh ki long kiba paw. Bad ha kawei ka sngi ngi hap ïeng ha khmat ka jong une U Blei. Bad ha kawei ka sngi ngi hap ai jingkheiñ ha khmat ka jong une U Blei. Phi em? Te daw ngin ym lah ban rieh na une U Blei. U David u da kren ïa kata ha ka Salm 139, pule bad nga kane ka por, Salm 139. Ka ktien ka jong U Blei dkhot kaba 7 ka ong, shano ngan leit na u Mynsiem jong me, lane shano ngan phet rieh na ka khmat jong me? Lada nga kiew sha bneng, hangta me don, lada nga siang ïa ka jingthiah ha namra, ha khmih me don hangta. Phi em? Te lah ban rieh na U Blei? Ym lah ban rieh na U Blei. Kynmaw ba u David u da ong, shano ngan leit na u Mynsiem jong me, lane shano ngan phet rieh na khmat jong me? Ngin ym lah ban phet rieh na khmat ka jong U Blei. U David u ong, lada nga kiew sha bneng, hangta me don. Lada nga siang ïa ka jingthiah ha namra, hangta me don. Kaba mut ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, ngin ym lah ban rieh na U Blei. Ngi sngew te ba ngi la don ha ka jaka kaba kyndong. Ngi sngew te ba U Blei um lah ban ïohi kine ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi. Ngi sngew ba U Blei um lah ban ïohi kine ki jingleh ki jong ngi kiba ha ka ri. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong ngin ym lah ban rieh na U Blei. Shano ngin phet na U Blei? Shano ngin phet na u Mynsiem u jong u? Haba ngi kiew sha bneng, hangta u don. Haba ngi siang ïa ka jingthiah ha namra, hangta u don. Ka khmat ka jong u ka don ha ka jaka ka baroh, u ïohi kaba sniew bad u ïohi ruh ïa kaba bha. Kynmaw ba ngin ym lah ban rieh. Te daw haba ngi sngewthuh ba nga bad ma phi kum ki khun ki jong U Blei, haba ngi la jngai noh na U Blei, haba ngi la leh pyrshah noh ïa U Blei, kynmaw ka dei ka bynta ka jong nga bad jong phi ba ngin wan, ba ngin wan ha khmat ka jong U Blei ban ong, Trai, isynei ïa nga. Balei? Ba nga la ryngkang ïa me. Nga la ryngkang ïa ka hukum ka jong me. Ngam shym la sumar. Ngam shym la long khuid. Ngam shym la long kyntang. Ngam shym la pynkyrpang ïa la kane ka jingim ka jong nga. Bunsien ka wan ka jingsngewrem. Bunsien ka wan ka jinglehrain. Bunsien ka wan ka jingsheptieng, nga rieh noh na me. Hynrei kata kam ai ka jingsuk. Ka jingsuk ka dei ba ngin ïoh haba ngi phla. Haba ngi phla, ong, Trai, map. Map. U Trai u da kwah palat ba ngi ngin wan, ba ngin ïakren. U Isaiah u da kren ïa kata ha ka Isaiah lynnong kaba nyngkong, dkhot ba 18, ka ktien ka jong U Blei ka ong, ale wan ba ngin ïakren. Lada ka pop ka jong phi ka saw haiñ haiñ, kan lieh kum ka ïor, lada ka saw bthuh, kan lieh kum u ñiuh langbrot, ong ka ktien ka jong U Blei. U Blei u kwah ba ngin ïakren bad U Blei. U Blei u kwah ba ngin phla ha khmat ka jong U Blei. U Blei u tip te ba naduh ka sngi kaba ngi kylla kaba mut haduh kane ka sngi, U Blei u tip te ba ngin ym long janai. Phi em? Kin don beit ki jingduna ha ka jingim ka jong ngi. Kin don beit ki por ba ngi ngin kyllon. U tip U Blei. Te daw haba U Blei u tip ïa kata, u ai U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong ngi, ba une U Mynsiem Bakhuid un long uta u nongïarap ha ka jingim ka jong ngi. Ha ka por ba ngi leh pyrshah ïa U Blei, u dei ma u ba wanrah ïa ka jingpynkynduh ha ka jingim ka jong ngi. Bad u dei ma u ba pynlong ïa ngi ba ngin phla ïa U Blei. Amen. Te daw ha ka por ba ngi ruh em ngi la kylla kaba mut, kaba nyngkong dei U Blei hi ruh lyngba U Mynsiem ba ktah ïa ngi, ba pynkynduk ïa ngi. Namar ba u ktah, namar ba u pynkynduk, u pynlong ïa ngi ba ngin phla. Ba ngin ong, Trai, isynei ïa nga. Kata ka dei ka jingshisha. Te daw kynmaw bha ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Te daw ong U Blei u long babha. Balei U Blei u long babha? U ïohi te ïa kata ka jinglong ka jong nga, u ïohi ka jingbymkhuid ka jong nga, u ïohi ka jingbymhok ka jong nga, u kloi ban ong, nga isynei. U kloi ban map ei ïa ka jingim ka jong ngi. Te daw ong U Blei u long babha. Amen. Bad U Blei u dei U Blei uba leh bha, uba hikai ïa nga bad ïa phi ba ngin ïaid ha ka hukum ka jong u. Haduh kine ki sngi kiba mynta u hikai te ïa ka jingim ka jong ngi. Amen. Ki jingkyllon em ki long ki jinghikai ha ka jingim ka jong ngi. Ka dei ne ym dei ne? Ki long ki jinghikai te ïa ka jingim ka jong ngi. Balei? Ba ngi ngi nang lah ban pynjanai shuh shuh. Kynmaw ba nga ong ïa phi kane kawei. Ha ka sngi kaba u David u sngewthuh ba U Blei u sneng ïa ka jingim ka jong u, ka dohnud ka jong u David ka pait. Ngi ju pait ne em haba ngi ngi leh pyrshah ïa U Blei? Ha? Ngi ju pait ne em? Hato ka mynsiem ka jong ngi ka sngewsih ne em haba ngi leh pyrshah ïa U Blei? U David ha ka por ba u leh pyrshah ïa U Blei, ka dohnud ka jong u ka da pait. Phi em? Te ka daw ka ktien ka jong U Blei ka da kren ïa kata, Salm 34 dkhot ba 18 ka ong kumno. U Trai u long hajan jong kita kiba pait dohnud bad u pynim ïa kiba sngewsih ka mynsiem. Ïa, U Trai u long hajan jong no? Jong kiba pait dohnud, u pynim ïa kaei? Ka mynsiem kaba sngewsih. Te ka daw u David em ha ka por ba u leh pyrshah ïa U Blei, ka dohnud ka jong u ka pait. Ka dohnud ka jong u ka sngewsih, balei u? Namar u la leh pyrshah ïa une U Blei uba khlieh tam eh. U David u kynmaw te ïa kaei ba U Blei u long. U David u tip te lada ym dei U Blei ba la jied ïa u, un ym poi shane ka kyrdan kum u syiem, u synshar ïa ki Israel. U da tip te naei U Blei u sei ïa u na ka jinglong kum uta u nongap langbrot, mynta U Blei u kyntiew ïa u shaduh une u syiem uba synshar ïa ka hima Israel kaba khraw. Te ha ka por ba u leh pyrshah ïa U Blei, ka dohnud ka jong u ka da pait. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Blei u long hajan jong kita kiba pait dohnud. U pynim ïa ka mynsiem kaba sngewsih. Ngi sngewsih ne em haba ngi leh pyrshah ïa U Blei? Ka dohnud ka jong ngi ka pait ne em? Ba ong, Trai, katne me bha, bunsien nga leh pyrshah ïa me. Bunsien nga pynmong ïa me da kine ki jingleh ki jong nga, da kine ki jingmut ki jingpyrkhat kiba wan ha ka jingim ka jong nga. Bunsien da kine nga pynmong ïa me. Me bha palat te Trai. Me la pynim ïa nga, me la siewspah ïa nga. Bunsien nga lyndet noh ïa me. Trai, kata ka dei kaei kaba U Blei u kwah na ngi. Kum ki khun ki jong u, ai ba ngin wan haba ngi la leh pyrshah, ngin wan da ka mynsiem kaba sngewsih. Ngin wan da kata ka mynsiem, ka dohnud kaba la pait. Ban ong, map Trai. Phin da peit ïa ka jingim ka jong u David. Phin peit naduh ka por ba u leh pyrshah ïa U Blei, naduh ka por ba u khyllem bad ka Bathsheba. Kynmaw ka jingim ka jong u. Ka Baibl ka kham record shuh ban ong biang ba u David u hap biang, u David u bakla biang bad kawei pat ka briew, em. Namar u David u la kylla kaba mut shisha. Bad um shym la hap shuh ha kata ka klim. Namar u la sngewthuh te kaei kaba u la leh pyrshah ïa U Blei. U da kylla kaba mut, ka dohnud ka jong u ka da pait. Ka dohnud ka jong u ka da sngewsih. Te um shym la leh shuh. Um shym la ong biang kajuh shi kajuh, kajuh shi kajuh. Namar u sngewthuh te ba u la leh pyrshah ïa u. Ha ka jingim ka jong nga bad jong ngi, iwei pa iwei ngi sngewthuh ne em ngi leh pyrshah ïano? Ngi sngewthuh ne em ngi pynmong ïano ha ka jingim ka jong ngi? Te man ka por ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, u dei beit U Blei uba wan ban wad ïa ngi. Amen. U wan wad ïa ngi. Bunsien ngi rieh na U Blei. Bunsien ngi sngew sheptieng. Kata ka dei ka jinglong kaba wan ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Phi ïam, ngi sngew sheptieng. Ngi rieh na U Blei, ngi sngew lehraiñ. Hynrei U Blei um kwah ïa ngi ba ngin sngew sheptieng, ngin sngew lehraiñ, ngin sngew rem. U Blei u kwah ba ngin wan ban phla. Amen. Ka daw ha ka shithi ka jong u Ïoannis, shithi banyngkong jong u Ïoannis, lynnong banyngkong, dkhot ba 9, u ong ba ngi phla noh ïa ki pop ki jong ngi, u long bahok bad ïaineh ban map ïa kita ki pop ki jong ngi, ban pynkhuid ïa ngi na ka jingbymhok baroh. Kata dei ka ktien ka jong U Blei. U Blei u tip te ba ngin sa kyllon. U Blei u tip te ba ngin sa hap ha ka pop. Te u ong haba ngi phla, tang ka jingphla na ka shyntur ka jong ngi kaba lah ban leh isynei ïa ka jingim ka jong ngi. Haba ngi phla noh ïa kita ki pop ki jong ngi, U Blei u long bahok bad ïaineh ban map noh ïa ki pop ki jong ngi, ban pynkhuid noh ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi na ka jingbymhok baroh. Kata dei ka ktien ka jong U Blei. Te nga ong ïa phi, haba ngi pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kynmaw ba ki briew ki jong U Blei, ki Israel, ki dei ki briew kiba lyndet beit ïa U Blei. Man ka por ba ki lyndet ïa U Blei, man ka por dei U Blei ba wan ban wad ïa ki. Phi ïam, ki leit ban mane bri thaw, ki leh ijli ha khmat ka jong U Blei. Kim dei ma ki ba wan ban wad ïa U Blei, u dei U Blei beit ba wan ban wad ïa ki. Phi ïam, hadien jong ka jingsynshar jong ki syiem, hadien ba haba u David u la ïathiah noh bad ki kpa ki jong u, ki mih kine kiwei pat ki syiem kiba leh pyrshah ïa ka hukum ka jong U Blei, kiba lyndet noh ïa ka hukum ka jong U Blei, ki pynlong ïa ki briew baroh bad ka hima Israel bad ka hima Judah, ki pynlong ïa ki, ïam, ba kin leit ban mane bri thaw. Wat ha kum kata ka por ruh u dei U Blei ba wan ban wad ïa ka jingim ka jong ki. U Blei u sei ïa ki prophet ki jong u ba kin leit ban kren, ba kin leit ban ïathuhlypa ïa kaei kaba U Blei un wanrah ha ka ri ka jong ki lada ki kim kylla kaba mut. Phi ïam, kata dei ka ktien ka jong U Blei. Te ka daw man ka por ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, kynmaw U Blei un ym wanrah ïa ka jingpynjot kumto kumto. U Blei shuwa ba un pynjot u wanrah beit ïa ka ktien. Amen. U wanrah beit ïa ka ktien ka jong u. Te hapoh Israel shuh ba U Blei un wanrah ïa kata ka jingbishar, u phah ïa ki nongïathuhlypa ba ki kin kren. Balei? Ba ki lah ban phai noh na kata ka jingbymman ka jong ki, ba U Blei u ïoh ban leh isynei, ba U Blei u ïoh ban map noh, ba un ym wanrah ïa kata ka jingbishar. Hynrei un kylla bamut noh na kata ka jingsniew ka jong u. Te u sei ïa ki prophet ki jong u ba kin leit ban ïathuhlypa. Ki prophet ki ïeng ban ïathuhlypa, hynrei ym don ba sngap ïa ka jingïathuhlypa jong ki prophet. Ym don ba sngap, bad U Blei u dang wanrah shisha ïa ka jingbishar ha ka jingim ka jong ki. Te ka ktien ka jong U Blei nga sngewtynnat na ka kitab Joel. Phai bad nga kitab Joel lynnong kaba 2. Joel lynnong kaba 2, dkhot ba 12 bad 13, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Lada kumta ruh wat mynta hi, ong U Trai, to phai ha nga da la ka dohnud baroh, bad da ka jingshah jingit, bad da kaba ïam, bad da kaba ïam sngewsih, bad to kad ïa la ka dohnud, te ym ïa la ka jaiñkup, bad to phai sha U Trai U Blei jong phi, naba u long uba aiei bad uba isynei lem, uba suki ban bitar bad uba kynrei ka jingisynei, bad uba kylla ka bamut na kata ka jingpynsniew. Kata ka dei kaei kaba u Joel u da kren. Phi ïam, u da pynbna ïa kata ka jinglong ka jong U Blei. Pyrkhat haba ngi pule kane ka kitab Joel, kynmaw ba ka kitab Joel ka kren shaphang kata ka sngi ka jong U Trai, the day of the Lord. Hei ba U Blei un wanrah ïa ka jingbishar ha kine ki Juda kiba la leh pyrshah noh ïa ka hukum ka jong U Blei. Shuwa ba un wanrah ïa kata ka sngi ka jong U Trai, U Blei u sei ïa u Joel ban ïathuhlypa sha kane ka hima Juda, ba ka hima ka Juda ka ïoh ban pynkhreh, ba ka hima ka Juda ka ïoh ban kylla ka bamut. Ba U Blei ruh un ïoh ban kylla ka bamut, ba kan ym wan kata ka jingsniew ha ka hima Juda. Te ka ktien ka jong U Blei ha ka dkhot kaba 12 ka ong kumne, la kumta ruh wat mynta hi, ong U Trai, to phai noh ha nga da la ka dohnud baroh. Phi ïam? Wat mynta hi te, wat ha ka jingleh pyrshah ka jong ki, wat ha kata ka jingbymman ka jong ki, wat ha kata ka jingijli ka jong ki, ha ka jingmane bynta thaw ka jong ki, U Blei u kren lyngba une u prophet u ong, wat mynta hi ruh phai noh. Phi ïam? Ktien ka jong U Blei ka ong to phai noh ha nga da kaei? Da ka dohnud baroh. Phai noh na ei? Phai noh na ka jingbymman ka jong ki. Phai noh na kata ka jingijli ka jong ki. Phai noh na kata ka jingklim ka jong ki bad kiwei pat ki blei. Phai noh na kata, wan biang sha nga, wan biang sha nga da kata ka dohnud baroh, ong ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei kaei kaba u Joel u da kren. U da phah U Blei ïa kane ban kren. Te ka ong to phai noh ha nga da la ka dohnud baroh. Phi ïam? Phai noh ha nga da la ka dohnud baroh. U Blei kynmaw ba u kwah ïa kaei? U kwah ïa kata ka jingkylla kaba mut ha ka jingim ka jong ngi. True repentance. Kynmaw ba kane kawei, lada ka jingkylla kaba mut kam don ka transformation, lada kam don ka jingkylla dur, kata kam dei ka jingkylla kaba mut. Amen. Ka jingkylla kaba mut ka wanrah beit ïa ka transformation. Ne ka jingkylla kaba mut ka wanrah beit ïa ka jingkylla dur. Lada phi ong phi i u briew ba u kylla kaba mut, u phai noh na kata ka lynti bymman, hynrei u dang im sah kata ka jingim kaba u im mynshuwa, kata kam dei ka jingkylla kaba mut. Ka jingkylla kaba mut ka wanrah ïa kata ka jingpynkylla dur ha ka jingim ka jong u briew. Ba une u briew u phai noh na ka jingbymman, bad mynta u ïaid ha ka jinglong hok, ka jingkhuid ka jong U Blei, ha ka jinglong kyrpang. Kata ka dei kaei kaba U Blei u kwah ïa ki Juda, ba kin phai noh na ka jingbymman ka jong ki, ba kin wan sha ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Kata ka dei kaei kaba U Blei u kwah na ka bynta ka jingim ka jong nga bad jong phi. Kynmaw ba ki Israel ki dei kaei? Ki Israel ki dei kiba la jied ki jong U Blei. Phi ïam? Ïa kine kiba la jied U Blei u ïeit. Bad u ong wan, wan phai noh. Ïa nga bad phi kiba dei ki khun ki jong U Blei, haba U Blei u ïohi ba ngi jngai na U Blei, balei ngi jngai na U Blei? Namar ka jingsheptieng ka pynlong ïa ngi ba ngin jngai noh na U Blei. Ka jingsngewlehraiñ ka pynlong ïa ngi ba ngin jngai noh na U Blei. Ka jingpynrem, ka jingsngewrem ka pynlong ïa ngi ba ngin jngai noh na U Blei. Ym dei ba U Blei uba jngai na ngi, dei ma ngi ba jngai na U Blei. Balei ngi jngai na U Blei? Namar kine ki jinglong ki wan ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Bad mynta u dei U Blei uba khot biang. U khot ïa ka jingim ka jong ngi. U ong phai noh na kita kiei kiei baroh. Phai noh. U ong phi ki don ki khun ki jong U Blei, ki don kiba la jngai noh na u. Ki don kiba la sngewlehraiñ ban ong Trai, kane ka pop nga la leh, men nang map Trai ïa nga. Ka jingsngewlehraiñ ka wan, ka jingsheptieng ka wan ha ka jingim ka jong ki, ka jingpynrem ka wan man ka por ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki. Ki sngew ba U Blei um lah leh ei, U Blei u ong phai noh na kata. Wan biang sha nga da ka dohnud baroh, wan ha nga da ka jingshah jingit, wan ha nga da ka jingsngewsih, wan ha nga da ka jingïam. Kata ka dei ka pyni ïa kata ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Kynmaw ba ka jingkylla kaba mut kaba shisha ka pynlong ïa ngi, ma ïa u, ban don ïa kine ki jinglong ba ngin sngewsih. Ka pynlong ïa ngi ba ngin leh ïa u, ka pynlong ïa ngi em ba ngin ïam. Phi ïam, ka pynlong ïa ngi ba ngin shah jingit namar ngi thrang ngi sliang ïa ka presence ka jong u ha ka jingim ka jong ngi. Phi ïam, Kata ka dei ka jingïam. Kata ka dei ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Kynmaw ba ta ka daw mynta phin da ïohi ki briew ba ki kylla kaba mut em, ki da sngewsih, ki da jaw, ki ummat, ki da pait ka dohnud balei ïoh. Namar ki i ba ki la leh pyrshah ïa U Blei. Wat da ka jingleh pyrshah ka jong ki ïa U Blei, U Blei u isynei palat. U Blei u ktah ïa ka jingim ka jong ki. Ta ka daw ka pynlong ki ha ka jingkylla kaba mut ba kin sngewsih, ba kin ïam. U David ha ka por ba u leh pyrshah ïa U Blei, kumba ong ïa phi mynne, u da sngewsih, ka dohnud ka jong u ka da pait. Phi ïam, ka da pait, u da thoh ïa kata ka Salm ba 32, u da thoh ïa kata ha ka Salm kaba 51. U da thoh ïa kata, ïa ka jingleh pyrshah ka jong u ïa U Blei. U da thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Lada ngi peit ïa kine ki jingim jong kine ki shakri jong U Blei, ngin ong kat u David te um don, hynrei u don ki jingduna. U don. Nga bad phi ruh ngin don beit ki jingduna. Te haba ngi i ba ki jingduna ki don, ngi donkam ban ong, Trai, ngan wan ha khmat ka jong me. Nga phai noh na ka jingbymman ka jong nga. Nga phai noh da la ka dohnud baroh ban nga wan ha khmat ka jong me da ka jingïam, da ka jingsngewsih bad da ka jingshah jingit. Kata ka dei ka jingshisha ha ka jingim ka jong ngi. Phi ïam, sngewsih. Sngewsih balei ïoh, namar phi la leh pyrshah ïa U Blei. Kat ka jingbha ka jong U Blei, kat ka jingleh isynei ka jong U Blei, kat ka jingaiei ei ka jong U Blei, ngi dang leh pyrshah ïa U Blei. Ta ka daw ngi ïam, ta ka daw ngi sngewsih. Ym tang ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, ym tang ba phin ngin shah jingit, ym tang ba ngin sngewsih, ym tang ba ngin ïam, ka ktien ka jong U Blei u Joel ruh u ong, kad ïa ka dohnud, ym ïa ka jaiñkup. Phi ïam, u ong kad ïa kaei? Kad ïa ka dohnud, ym ïa kaei? Ym ïa ka jaiñkup. Bad to kad noh ïa la ka dohnud te ym ïa la ki jaiñkup. Ong ka ktien ka jong U Blei. Kynmaw ba U Blei u ong kad ïa ka dohnud, ym ïa ka jaiñkup. Namar balei? Ha ka Testament kaba rim phin da ïohi beit ïa kane kawei. Lada ki briew ki jong U Blei ki sngewthuh ba ki la leh pyrshah ïa U Blei, kaba nyngkong tam duh em, kin kad ïa ka jaiñkup ka jong ki. Phi ïam, kin kad ïa kaei? Ïa ka jaiñkup ka jong ki. Kynmaw ba kane kawei, haba u David em, u bna em ba u khun jong u em u la ïohthiah noh, u la khlad noh, u David u la kad ïa ka jaiñkup ka jong u. Bad haba kine ki shakri ki jong U Blei ki i ba u David u kad, kine ruh em ki kad noh ïa la ka jong ka jaiñkup. Balei? Namar ki i ba une u syiem u sngewsih bad u la kad noh ïa ka jaiñkup. Kata ka dei ka pyni ha ka Testament kaba rim kaba ong kad noh ïa ka dohnud, ym ïa ka jaiñkup. Namar balei ki kad ïa ka jaiñkup? Namar ka jingsngewsih ka jong ki. Hynrei U Blei u ong ngam kwah ba phin kad ïa ka jaiñkup. U Blei u ong nga kwah ba phin kad ïa ka dohnud. Amen. Ïa ka dohnud ka jong phi U Blei u ong kad noh. Balei u ong kad ïa kane ka dohnud? Namar balei bun sien na kane ka dohnud ki mih kiei, na kane ka dohnud em bun sien ki mih kiei kiei kiba bymman. Te ka daw U Blei u ong kad noh ïa ka dohnud ka jong phi, ym ïa ka jaiñkup. Ngi lah ban kad ïa ka jaiñkup, hynrei la ka dohnud ka jong ngi kam pat kad em, ngin nang long biang kumjuh. Kata ka dei ka jingshisha. Te ka daw U Blei u ong kad ïa ka dohnud. Shisien ba ngi la kad ïa ka dohnud, balei ngi sngewthuh ba ngi kad ïa ka dohnud? Namar na kane ka dohnud ka jong ngi bun sien ki mih ki jingbymman suda na kane ka dohnud ka jong ngi. Te ka daw U Blei u ong kad ïa ka dohnud. Da ka ktien ka jong U Blei peit U Jisu u ong kumno shaphang ka dohnud ka jong nga bad jong ngi iwei pa iwei. Pule Gospel ka jong u Mathaios lynnong ba 15, dkhot ba 18. Ka ktien ka jong U Blei kumne ka ong: Hynrei kita kiei kiei ruh kiba mih na ka shyntur ki mih na ka dohnud. Kita te ki pyntngit ïa u briew. Namar na ka dohnud ki mih noh ka jingmut bymman, kaba pynïap, kaba khlem, kaba hikai kynthei, kaba tuh, kaba sakhi lamler, kaba kren beiñ. Phi ïam? Na kane ka dohnud, kaei kaba pyntngit ïa u briew? Ka dei ka dohnud ka jong u briew kaba pyntngit ïa u briew. Balei na kane ka dohnud ka jong u briew ka mih ki jingbymman, ong ka ktien ka jong U Blei? Ka mih kaba pynïap, ka mih kaba khlem, ka mih kaba ïaikai kynthei, kaba tuh, kaba sakhi lamler bad kaba kren beiñ, ong ka ktien ka jong U Blei. Nga tip kane ka dohnud ka jong nga kam don kaei kaba bha. Namar kane ka dohnud ka jong nga ka mih lut ka jingbymman. Ka mih kaba khlem, ka mih kaba ïaikai kynthei, ka mih kaba tuh, ka mih kaei kaei kaba kren beiñ. Na kane ka dohnud ka jong nga, na ka dohnud ka jong nga ka mih ka jingsarong. Na ka dohnud ka jong nga ka mih kaei, ka mih ka jingsngewmeng. Na kane ka dohnud ka jong nga ka mih ka jingbishni. Na kane ka dohnud ka jong nga ka mih kaei? Ba bun, ngan ong ïa phi, ki jinglong jong ka doh ki don hei. Ka mih nangne, na ka dohnud ka jong ngi. Phi ïam? Hato ngim don ka jingsarong? Hato ngim don ka jingsngewpihuiñ? Hato ngim don ka jingsngewbishni? Hato ngim don ka jingsngewmeng? Hato ngim don ka jingsarong? Kine ki mih na ei? Ki mih lut nangne. Te ka daw U Blei u ong kad ïa ka dohnud, ym ïa ka jaiñkup. Balei u kwah ban kad, u ong Trai, u ong kad noh ïa ka dohnud? Balei? Ïa ba U Blei u lah ban ai ka dohnud kaba thymmai ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Kynmaw ba u David u kren ïa kane, pule bad nga Salm 51. Salm 51 dkhot kaba 10 ka ong, to pynlong ka dohnud kaba thymmai hapoh jong nga, A Blei, bad to pynthymmai ïa ka mynsiem kaba beit hapoh jong nga. Phi, kata ka dei kaei kaba u David u kyrpad ha khmat ka jong U Blei. U da ong, to thaw, to pynlong ka dohnud kaba thymmai hapoh jong nga, A Blei, bad to pynthymmai ïa ka mynsiem kaba beit hapoh jong nga. Phi, bunsien ngi rwai ngi ong pynthymmai noh ïa ka dohnud ka jong ngi. Hynrei bunsien ngi shu rwai na kane ka shyntur ka jong ngi. Khlem da ong shisha, ong Trai pynthymmai kane ka dohnud ka jong nga. Ma nga tip na kane ka dohnud jong nga kam don kaei kaei kaba sniew. Ka don kaei kaei kaba sniew beit, nga kwah ïa ka dohnud ka jong me. Te u David ha ka por ba u la leh pyrshah ïa U Blei, u da wan ban kren beit shaphang ka dohnud. U da ong, to pynlong ka dohnud kaba thymmai hapoh jong nga, A Blei, bad to pynthymmai ka mynsiem kaba beit hapoh jong nga. Mano ba lah ban pynthymmai ka dohnud? Ngi ngim lah ban pynthymmai ka dohnud. Mano ba lah? U Blei u lah ban pynthymmai ka dohnud. Amen. Te u David u kyang sha U Blei, te u David u lynñiar sha U Blei, u da ong pynthymmai hapoh jong nga ïa kaei? Ïa kane ka dohnud. Bad to buh ïa u mynsiem kaba beit hapoh jong nga. Kata ka dei kaei kaba ngi donkam ban kyang haba ngi leh pyrshah ïa U Blei. Te daw ngi donkam ban tar ïa kane ka dohnud ka jong ngi, ban kha ïa kane ka dohnud ka jong ngi. Bad ong Trai pynthymmai ïa kane ka dohnud ka jong nga. Ma nga tip kam don kaei kaei kaba bha, ka mih beit kaba sniew. Nga donkam ïa ka jingpynthymmai hapoh jong nga. Nga donkam ïa ka mynsiem kaba beit hapoh jong nga. Te u Ezekiel u da kren, u ong dei tang mano ba lah ban weng noh ïa kata ka dohnud maw? Dei tang U Blei ba lah ban weng ïa kata. Dei tang U Blei ba lah ban thep ka mynsiem kaba thymmai. Dei tang U Blei ba lah ban thep ka dohnud kaba thymmai ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Ym don ba lah. Dei tang U Blei ba lah ban weng ïa kata. Pyrkhat seh, mano ba weng ïa ka jinglong baroh na ka jingim ka jong nga bad jong phi? U dei U Blei ba weng. Mano ba thep ïa ka dohnud mynta kaba thymmai? U dei U Blei uba thep ïa kata. Te daw man ka por ba ngi leh pyrshah ïa U Blei, ong Trai isynei ïa nga. Buh ïa u mynsiem ba beit hapoh ka jingim ka jong nga. Pynthymmai ïa kane ka dohnud ka jong nga. Amen. Kata ka dei ka jingkyrpad ka jong nga bad jong ngi iwei pa iwei. Balei? Haba ngi ong ba U Blei, haba U Blei u ong ïa u Joel, kad noh ïa kata ka dohnud, ym ïa ka jaiñkup. Haba ki briew ki jong U Blei ki kad noh ïa kata ka dohnud ka jong ki, ka wanrah ïa kaei? Ngi i kane ka jinglong ka jong U Blei ha kitab jong u Joel lynnong kaba 2 dkhot kaba 13. Ka ktien ka jong U Blei ka da ong ïa ngi, bad to phai sha U Trai U Blei jong phi, uba long uba aiei, uba isynei lem, uba suki ban bitar, bad uba kynrei ha ka jingisynei, uba kylla kaba mut na ka jingpynsniew. Phi ïa? Kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei. U dei U Blei uba aiei, uba isynei, uba kynrei ha ka jingisynei, bad uba kylla kaba mut na kaei? Na ka jingpynsniew. Lada ki briew ki jong U Blei ki phai, lada ki khun ki jong U Blei ki phai, U Blei u kylla kaba mut na kaei? Na kaban pynsniew. U dei U Blei uba isynei, u dei U Blei uba aiei. Phi ïa? Kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei lada ngi kylla kaba mut. Lada nga bad ngi ngim kylla kaba mut, lada nga bad phi ngi ïaid ha kane ka lynti jong ka jingjot, kynmaw ba ngin sa i pat ïa ka jingbitar ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingshisha. Te U Blei u ong, lada phi kylla kaba mut, ngan ym pynsniew ïa phi. Phi ïa? Ngan ym pynsniew. Ka jingkylla kaba mut ka wanrah ïa ka jingisynei ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Nga bad phi baroh ba don ha kane ka jaka, lada ngi la sngewthuh ba ngi la dei ki khun ki jong U Blei, kynmaw ba ngi la ïoh ïa ka jingisynei ka jong U Blei. Haba ngi la ïoh ïa kane ka jingisynei ka jong U Blei, wat nym ïaid biang ha kata kajuh ka lynti kaba phi la ïaid mynshuwa ha ka jinglong rim ka jong phi. Haba phi leh pyrshah, ong Trai map. Map ïa nga. Wat nym ong kam lah bad U Blei ban map shuh ïa nga. Katba phi dang ring ba pynhiar mynsiem, haba phi wan da kata ka dohnud kaba shisha, haba phi wan da ka dohnud kaba sngewsih, haba phi wan ban ïam ha khmat ka jong U Blei, U Blei u map beit. Amen. Te ka ktien ka jong U Blei, pule bad nga Salm 147 dkhot kaba 3 ka ong kumno. Ktien ka jong U Blei ka ong, uba shna ïa kiba pait dohnud, uba spaiñ ïa kaei? Ïa ka jingmong ki jong ki. Mano ba shna ïa kiba pait dohnud? U dei tang U Blei uba shna. Mano ba spaiñ ïa kata ka jingmong ka jong ki? U dei tang U Blei uba spaiñ ïa kata ka jingmong bad ïa kata ka jingpait ka dohnud ka jong ngi. Ym don ba lah. U briew um lah, u pastor um lah, u dei tang U Blei uba lah ban leh kata haba ngi wan ha khmat ka jong U Blei. Amen. Trai wan. Wan, wat nym ong kam lah shuh, nga la jngai palat. Nga la jngai palat ha kane ka lynti ba nga ïaid. Kam lah shuh, em. Lada phi phai shisha, lada phi kylla kaba mut shisha, lada phi phai shisha da ka dohnud jong phi baroh na kato ka jingbymman ka jong phi, U Blei un la isynei beit. Amen. Namar kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei, ka jingisynei, ka jingaiei, bad uba kylla kaba mut na ka jingpynsniew. Kynmaw ba kata, kynmaw ba haba nga ong ïa phi ka nuksa kaba khraw tam duh ka dei ka Nineveh, ka shnong Nineveh. Phi am, haba ka Nineveh ka kylla kaba mut, U Blei u kylla kaba mut ban pynsniew ka Nineveh. Amen. Balei? Namar ki phai sha U Blei da ka dohnud baroh. Ha ka jingbymman ka jong ki, haba u Jonah u ïalap ba U Blei un sa bishar ïa ka Nineveh, ka Nineveh ka ïeng bad ka kylla kaba mut. Lada nga bad phi ngi kylla kaba mut shisha, U Blei ruh u kylla kaba mut na ka ban pynsniew ïa ka jingim ka jong ngi. Ka bynta kaba kongsan tam duh ha ka jingim ka jong nga bad jong phi dei tang ba ngin phai sha U Blei. Namar balei? Haduh kine ki sngi kiba mynta u dei U Blei ba wad. Amen. U wad te ha ka jingim ka jong nga bad jong ngi, wei pa wei man ka sngi U Blei u wad ïa ngi. Man ka sngi u wad ïa ngi. Man ka sngi u kwah ba ngin don beit ïa kane ka fellowship bad u. Balei? Ma u kwah ban pynlong ïa ka dur ka jong u. Amen. U kwah ban pynlong ïa ka dur ka jong u. Te u wad ïa nga bad ïa phi man ka sngi. Te ka daw nga ong ïa phi ha kane ka sngi, haba phi don ha kane ka jaka, wat nym jngai na U Blei. Wat nym ong, nga jngai shuh ba palat, ngam lah shuh ban phai. Nga la ïaid ha kane ka lynti, ngam lah shuh. U Blei u ong phai. Phai, wan da ka dohnud ka jong phi baroh. Ka ang ha nga, ong shim noh kane ka dohnud ka jong nga, pynthymmai ïa kane ka dohnud jong nga, buh ïa u Mynsiem ba beit ha ka jingim ka jong nga. U Blei u ong ngan buh. Namar kata ka dei ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingkular ka jong U Blei. Kata ka dei ka declaration ba U Blei u la declare. Amen. Pynbna ïa kata ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Balei nga ong, katba U Blei u dang ong phai, ngi donkam ban phai. Katba U Blei u dang wad, balei nga ong ïa phi ngi donkam ban phai sha U Blei? Ma ka sa don ka por em, lada U Blei um wad shuh. Lada U Blei um wad shuh, jia aïu? Ha? Lada U Blei um wad shuh, jia aïu? Dang lah ban pan jingisynei? Dang lah ban pan jingaiei? Um lah. Ma ka don ka por em ba U Blei u la eh ka dohnud. Pule bad nga ha kane ka por Jeremiah. Jeremiah lynnong kaba 7, dkhot kaba 16. Namar kata, me to wat duwai na ka bynta une u paidbah. Lymne wat pynjam ka jingpyrta lane ka jingduwai na ka bynta jong ki. Lymne wat pynlong ka jingïasaid ha nga, naba ngan ym sngap ïa me. Ong ïa phi, ngi ïohi hapoh Joel ïa ka jinglong ka jong U Blei, ka jinglong jong ka jingisynei, ka jinglong ka jingaiei. Shuwa jong Jeremiah u dei Joel ba la ïathuhlypa. Bad U Blei u ïathuhlypa lyngba u Joel. U Blei ruh mynta u ïathuhlypa lyngba uwei, lyngba u Jeremiah. Ki kham kylla ki Judah. Ki kham kylla. Bad namar ba ki kham kylla, U Blei u ong kumno? Ngan ym sngap shuh ka jingduwai ka jong ki. Phi ïohi? Ka ktien jong U Blei ngan pule biang, ka ong, namar kata, me wat duwai na ka bynta une u paidbah. Lymne wat pynjam ha ka jingpyrta lane ka jingduwai na ka bynta jong ki. Lymne wat pynlong ka jingïasaid ha nga, naba ngan ym sngap ïa me. Ïa, kata ka dei kaei ba U Blei u ong Jeremiah, wat nym duwai shuh na bynta jong ki. Wat nym wanrah ïa ka jingïasaid jong ki ha khmat jong nga. Ma ngan ym lei ïa u, ngan ym sngap shuh. Balei ïa u? Ma ka dohnud ka jong U Blei hangne ka por ka la eh. U Blei u ong, kylla ba mut, ki kham kylla ka mut. U Blei u la thmu ïa u wanrah beit ïa ka jingbishar. U Blei u la thmu ïa u wanrah beit ïa ka jingpynjot. Balei? Balei kine ki briew ki leh pyrshah ïa U Blei? Pule dkhot kaba 9 bad 10, ka ong kumne. Phi tuh, phi pynïap briew bad klim, bad phi smai lamler, bad phi thang ïa kata ka jingiwbih ïa u Baal, bad leit ban bud ïa kiwei pat ki blei kiba phim shym la tip, bad phin wan ban ïeng ha khmat jong nga ha kane ka ïing ïa kaba la khot da ka kyrteng jong nga, bad phin ong, la aiti noh ïa ngi khnang ba phin ïoh leh kine ki jingjli. Kata ka dei kaei kaba ki leh pyrshah ïa U Blei. Phi ïohi, kim sheptieng shuh ïa ka temple ka jong U Blei. Ka temple ka jong U Blei ka don hapoh Jerusalem, kim sheptieng shuh ïa kata ka temple ka jong U Blei. Ki leit ban leh ha ka jinglong ka jong ki. Phi ïohi, ka ktien jong U Blei ka ong, ki tuh, ki pynïap briew, ki klim, ki smai lamler, ki thang ïa ki jingiwbih ha uta u Baal, Phi ban leit ban bud ïa kiwei pat ki blei kiba phim shym tip, bad phi wan ban ïeng ha khmat jong nga ha kane ka ïing ïa kaba la khot da ka kyrteng jong nga, bad phin ong la aiti noh ïa ngi khnang ba phin ïoh leh biang kine ki jingïajli. Ki la kheiñ sting ïa U Blei. Phi ïam, ki leit ban leh kine kiei kiei kiba bymman ha khmat ka jong U Blei. Bad la ïa la dep ban leh kine kiei kiba bymman em, ki wan ban ïeng ha ka temple ka jong U Blei, ki ong ba U Blei u la pyllait ïa ki. Bad ki leit leh bymman biang. U Blei um lah ban shah ïa kata, ïa ka jinglong arsap. Phi ïam, um lah. Ki leh pyrshah ïa U Blei. Ki leit ban kñia ha kiwei pat ki blei thaw. Ki leit ban ai jingkñia sha u Baal. Bad ki wan ban ïeng ha ka temple ka jong U Blei. Namar ki sngew ba ka temple ka jong U Blei ka don, ki sngew ba ki tang shu phla, U Blei u map. Hynrei khlem da don ka jingkylla. Lada ngi phla bad ka wan ka jingkylla, U Blei u leh isynei. Hynrei lada ngi phla da kam wan ka jingkylla, kata kam dei ka jingkylla kaba mut. Phi ïam, kine ki shu ïeng ha khmat ka jong U Blei, ki shu phla, hynrei kam don ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Phi ïam, kam don ka jingkylla kaba mut kaba shisha, te ka daw U Blei u ong, ngan ym sngap shuh ïa ka jingduwai ka jong ki. Ngan ym sngap shuh ïa ka jingïasaid ka jong me na ka bynta jong ki. Bad U Blei u bishar ïa ki. Phi ïam, U Blei u leh aïu? U Blei u bishar ïa ki. Te ka daw ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, kynmaw ba katba U Blei u dang kren, katba U Blei u dang sneng, sngap ïa ka jingkren, sngap ïa ka jingsneng ka jong U Blei. Amen. Kynmaw ka ktien ka jong U Blei, kynmaw ba da ngi pule ka kitab kaba khatduh tam duh jong kane ka ktien ka jong U Blei, ka kitab jong ka Jingpynpaw. U Blei u ong to ha ki hynñiew tylli ki balang, u ong jar uba don ka shkor un sngew. Ngi don ne em ka shkor ba ngin sngew ïa kaei ba kane ka ktien ka jong U Blei ka kren? Phi ïam, ngi don ne em? Haba U Blei u ïeng ha kata ka jingkhang bad u tied ha kata ka dohnud ka jong ngi, ngi sngew ne em ïa kata ka jingtied ka jong u? Ngi plie ne em ïa kata ka dohnud ka jong ngi? Ngi ong ne em, Trai, rung? Ngi ong ne em? Ma kata dei kaei kaba U Blei u kren ha kane ka balang Laodikaia. Kane ka balang ka sngew ba biang shibak palat, ka sngew ba ka man spah, ka sngew ba ka riewspah. Hynrei ha khmat ka jong U Blei kane ka balang ka dei ka balang kaba lanot, ka dei ka balang kaba jynjar, ka dei ka balang kaba duk, ka dei ka balang kaba lyngkhuid, ka dei ka balang kaba matlah. Te U Blei u kren ïa kane ka balang, u ong, ha kita kiba ïeit nga sneng bad nga sympat. Phi ïam, U Blei ïa kita ki khun ki jong U Blei u sneng ïa ka jingim ka jong ngi. Balei u sneng? Ba ngi ki khun ki jong U Blei ngin kylla kaba mut. Phi ïam, ktien ka jong U Blei ka ong, ha kita kiba ïeit nga sneng bad nga sympat. Balei sneng bad sympat? Ba kin wan sha ka jingkylla kaba mut. Kane ka dei ka balang kaba la tip ïa U Blei. Kam dei ka balang kaba bym pat tip ïa U Blei. Ka dei ka balang kaba la tip ïa ka jingshisha ka jong U Blei. Ka dei ka balang kaba la pdiang ïa U Khrist ha ka jingim ka jong ka. Hynrei ki jingleh ki jong ka, ka dei jingleh jong ka doh suda. Te U Blei u kren. Ka balang kane ka kynthup ïa nga bad ïa phi. Phi sngew? Ïoh dei ma nga bad ma phi, katno sien U Blei u la kren, katno sien U Blei u la tied, ngi sngap jar ïa kata ka jingtied ka jong U Blei. Lada ngi sngewthuh ba U Blei u kren, lada ngi sngewthuh ba U Blei u sneng, ngi ong, Trai, haba me tied, rung. Rung, nga donkam ïa me, nga kwah ïa me, nga kwah ïa me, te Trai, ba men pynthymmai ïa kane ka jingim ka jong nga. Nga tip nga la leh pyrshah ïa me. Nga kwah ba men thymmai ïa kane ka jingim ka jong nga. Haba ngi khot, U Blei u ong, ngan wan ban rung, ba ngan khawai miet bad phi, bad ma phi lem bad nga. Te ngi sngap ne em ïa ka jingtied ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi? Ngi sngap ne em ïa ka jingsneng ka jong U Blei? Kumba U Blei u kren lyngba u Joel, ngi sngap ne em ïa kata ka ktien ba U Blei u kren lyngba ki shakri ki jong u? U Blei u kren hi lyngba kane ka ktien ka jong u ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Namar u wad ïa nga bad phi haduh kine ki sngi kiba mynta. Ong phi, nga bad phi ha ka jingim ka jong ngi. Kynmaw ba kumba ong phi, phim tip ïa ka jingduna ka jong nga, nga ngam tip ïa ka jingduna ka jong phi. Hynrei u don uba tip, u don uba wad ïa ka jingim ka jong ngi. U don uwei ba kwah ban pynbeit ïa ka jingim ka jong ngi. U tip lut ïa kaei kaba don hapoh jong phi. Phi ïam, u tip lut. U tip lut la phi long awria. U tip lut la phi dang ngop ha kiei, ha ki jingfilm dakaid, ha ki pornography. U tip lut te. Ngim lah ban rieh na u. U tip lut la kiei kiei kiba don hapoh ka mobile jong phi, la ka dei ba bha ne kaba sniew, u tip lut. Ngin ym lah ban rieh na U Blei. Te haba ngi ngim lah ban rieh na U Blei, ka bynta ka jong ngi dei ban ong, to Trai, pynbeit ïa nga. Wan, pynthymmai biang ïa nga. Buh ïa U Mynsiem Bubeit ha ka jingim ka jong nga. Nga wan ha khmat ka jong me kane ka sngi, nga wan ban kylla kaba mut, nga wan ban ïam, nga wan ban sngewsih ha khmat jong me. Ba nga tip haba nga kylla kaba mut, haba ka dohnud jong nga ka pait, nga tip men ym ibeiñ ïa ka dohnud kaba pait bad kaba mong. Nga donkam ïa me. La isynei ïa ka jingim ka jong nga.